Deparlo sku abang mencai fikirnya nomor boni berkelian aspor sakapor bong balai lada pe YouTube pat ka network kalong lada le kai game pat ka network kamlong re deparlo pila ban pe hang ne ngan supeni nok sai fitang kan liat mo kat kum jing tiap ko jonga le se kalong api hende hanga ta kalong kan ya kawi pat ka baning kong na yus than ye kitu ki game ki ba penthut mar ki game ki bon ha ki ba penthut kan ka Free Fire mar kalong kamlong normal pi kalong safe bah ta kadau tang shu thut la tan lang tum to la thut te phila ban le ta na po setting te phila ban pe ne hang no ta ma pe kene ka thwa report network success phi ne report network success kane te phila ban ai report hang to gan ha shwa fin le kai ka game phila ban ai hang ne tumut sabak biang sai baro tumut sapli biang tangkum tak la long. Kalau tangkum ni je mun sya jonga, ngatarai pila so tu le syuban.